Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787324111. Ha ka shiteng miet jong ka 10 tarik u Nohprah 2025, katba u SSP ka Ri Bhoi District u dang wan phai na Byrnihat hadien ka jingpynlong ïa ka jingtalasi ïa ki kali kiba leit kiba wan, kaba la pynlong hajan ka Byrnihat Police Outpost ha Ri Bhoi District, u SSP lem bad ka kynhun pulit jong u, haba ki la poi ha ka khyrdop Lum Khajna lane ka toll gate jong ka NHAI kaba don ha shnong Arphewmer, u la ïohi ïa ki trok kiba bun bah kiba ïeng khlem akor ha ki bynta ba ïeng kane ka toll gate. Bad ka jingïeng jong kitei ki kali ka la pynkhapngiah bad ïohi ba kane ka jingïeng jong kitei ki trok ka la pynthut bha ïa ka leit ka wan jong ki paidbah, bad ruh kane ka la pynrit ïa ka surok ha ki bynta kiba hajan jong katei ka toll gate. Marmar hangta hi, u SSP u la hiar na ka kali ha ka jingsynran lang jong u Additional SP lem bad ka kynhun pulit, ki la beh lut ïa kitei ki trok kiba ïeng sahuh ha toll gate. Bad kine ki trok kiba ïeng be-aiñ ki la shah daiñ kuna baroh namar ka jingïeng khlem akor jong ki kaba pynwit ïa ka leit ka wan jong kiwei pat. Bad maham ban nangne shakhmat ba kim dei shuh ban ïeng ha kane ka jaka namar ka pynwit ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. U SSP u la bitar ruh ïa u manager jong ka toll gate bad ïa u in charge ka patrolling jong katei ka toll gate ïa ka jingleh ka jong ki khlem da patrolling bad pynkylluid ïa kane ka surok ha ki bynta ba ïeng kane ka toll gate. Hynrei ki la shu leh ban ong ba ki shait beh ïa kitei ki trok hynrei kim pynsngap. Hynrei u SSP u la buh da ka jingkylli la ka ju don em ka jingujor ha kaba ïadei bad ka jingpynïeng khlem akor ki trok ha toll gate. Hynrei u manager bad u in charge patrolling ki khlem lah ban jubab ïa ka jingkylli jong u SSP tad haduh ba ki la sngap hi jar haba kylli jingkylli u SSP. Kaba lehse ka dei jingailad jong ki ba kitei ki trok ki ïeng ha katei ka jaka. Shuh shuh u la buh da ka jingmaham ba namar ka jingmih ki jingdheng kali ha kane ka jaka, namar ka jinghap ban ap lain haba siew khajna, u SSP u la bthah ba baroh ki counter ki dei ban plie lut khnang ba kan ym ktah ïa ka por ki nongleit nongwan. Bad lada kim lah ban pyntreikam ïa kane, u SSP u la ong ba un sa shim da kawei pat ka jingbthah lane ka order, lane un khang lut noh syndon ïa kitei ki counter bad ki paidbah kin ïaid beit khlem siew khajna. Namar ka jingtieng ïa ka jingwan hiar jong u SSP ha kane ka jaka, tang hadien kumba 5 minit ei ei, kitei ki trok kiba ïeng khlem akor bad kiba la shah beh la ïohi ba ki la phet kulmar bad kane ka jaka ka la long ba kylluid bad kaba ishngaiñ. हाईवे है, पार्किंग का जगह है, खाने के लिए जगह है ये। पूरा पार्किंग। नहीं दिख रहा आप लोग को? खड़ा है, आप लोग को नहीं दिख रहा है? एक्सीडेंट होगा तो आपको हम अरेस्ट करेंगे। बताइए, क्यों खड़ा है? मैं जाते समय, मैं 5:30 बजे निकला हूँ, उस समय भी वही हालत थी। अभी 12 बज रहा है ऑलमोस्ट, उस समय भी यही हालत। तो क्यों खड़ा हो रहा है भाई? कितने पैसे देते हैं वो ट्रक तुमको? हम लोग क्या? तो फिर क्यों गाड़ी खड़ी है यहाँ पे? तो हम लोग रोज भगाते हैं, वही तो। तो ड्यूटी कर लो, नहीं तो हम टोल गेट बंद कर देंगे। बोलो, बोलो। 10 मिनट लगेगा हमको एक ऑर्डर इशू करने में। बंद कर देंगे हम सब कुछ। उसके बाद तो जाते रहो, एसबीआई के पास हो, जहाँ जाना है जाते रहो। तो तुमको नहीं दिख रहा है ये? ये 50 गाड़ी खड़ा है, तुमको नहीं दिख रहा है? हैं? इतना बड़ा शीशा लगाया ऑफिस में, वहाँ पे लाइन से हाईवे को जाम करके ट्रक खड़ा है, आप लोगों को नहीं दिखता है? मानता नहीं है। कितनी बार कंप्लेन किया थाने में? कितनी बार? दिखाओ, एक कंप्लेन दिखाओ हमको, थाने में किए हो। Show me one complaint. थाना का काम नहीं है। हाँ? पब्लिक से पैसा लेते समय पूछते हो थाना से? हाँ? ये वीआईपी लेन बीच में क्यों है, साइड में क्यों नहीं है? ये क्यों कॉमन लेन है? ये पहले से था। पहले से जो था, अभी क्यों है, ये बताओ। सर, वो सब कल सुबह 10 बजे से लास्ट का दोनों लेन अप डाउन के लिए खोल दो। नहीं खोलोगे, मैं कल एक्शन लूँगा, इस टोल गेट को बंद कर दूँगा। सर, आपने पहले हमको बोला था। मैं भी दो बार, चार बार बोल चुका हूँ, हर मीटिंग में बोल चुका हूँ, तुम लोगों को असर नहीं हो रहा है। मैं कम से कम पाँच बार बोल चुका हूँ, आज से नहीं, एक साल से बोल रहा हूँ। तुम लोगों के कान में अगर जूं नहीं रेंगता है तो फिर हम एक्शन लेते हैं। उसके बाद आप रोते रहिए, जितना पैसा लगाए हैं टेंडर लेने में, सारा व्यर्थ हो जाएगा। सीएम का कॉन्वॉय फंस जाता है, सामने से गाड़ी घुस जाती है, गवर्नर का कॉन्वॉय फंस जाता है, चीफ जस्टिस का कॉन्वॉय फंस जाता है। किसी दिन सामने से टक्कर हो गई, कौन जिम्मेदार होगा? नौकरी तो हमारी जाएगी। आप लोग तो चुपचाप बोरिया बिस्तर बांधोगे, चल दोगे अपने जहाँ से आए हो। कल सुबह 10 बजे से लास्ट का दोनों लेन वीआईपी मूवमेंट के लिए खुलेगा। वो लेन उधर जाने के लिए, ये लेन इधर आने के लिए। OC Nongpoh, please ensure this, ठीक है? नहीं करते हैं, submit a written report, I will issue order tomorrow itself. और हम आपसे रिक्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, हम आपको ऑर्डर दे रहे हैं, ठीक है? आपको जहाँ से अप्रूवल लेना है लीजिए, बट कल सुबह 10 बजे से दोनों लेन चालू हो जाना चाहिए। और एक भी गाड़ी यहाँ खड़ी हो गई तो हम जवाब आपसे मांगेंगे। एनएच पे पार्किंग अलाउड होता है क्या? तो फिर क्यों अलाउ कर रहे हो? पब्लिक का तो हम चालान काट देते हैं, तुम्हारे साथ क्या करें बताओ? कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दें? हराम बना के रख दिया, हर चीज़ को हल्के में लेते हैं ये लोग। ये एलिगेशन आया था ना, पैसा लेके तुम लोग गाड़ी पास करते हो इस लाइन से, आया था ना? जिसको इन्फॉर्म करना है करो, कल सुबह से दोनों लेन शुरू हो जाना चाहिए, नहीं तो will shut it down. देख लो कल। सारा गाड़ी निकलवाओ, अभी निकलवाओ। कहाँ है तुम्हारा पेट्रोलिंग टीम? No vehicle will be allowed to park on highway. ये ट्रक को यहाँ पे क्यों पार्किंग करने के लिए अलाउ करना है? हम नहीं, क्यों नहीं हटाते हैं? हम तो पेट्रोलिंग टीम है, हम लोग को बोलता हूँ हम। आपको सामने वहाँ से नहीं दिखता है, वो ऑफिस के सामने ट्रक नहीं दिख रहा है? सर, हम लोग का नहीं है, हमको मत समझाओ कि डिपार्टमेंट का क्या है, नहीं है। हमको सारी बात मालूम है। मेरे आप हैं, हम आपसे पूछेंगे सवाल। आपको खिड़की का शीशा से नहीं दिखता है ये सब इलीगल पार्किंग? हाँ? देखते हैं। Why your patrolling team is not taking any action? इसका काम अलग होता है, अलग होता है। हम लोग है, हम लोग है sir. Who is in charge of maintenance also or other things also? Where is he? है, दूसरा है सर। हाँ, तो उसको बुलाओ। You are not authorized by yourself.